Depan lang pula oh. Uba basyam phang thaba dingdo ka hima soyong ulophet yamrem shwa ban sedang dorbar hima kabala penlong haka arfly trip naitung 8000 par tang na ka daw buti mon juba bik pai ba halor kimat jingsha ujor ki bahar rukom persaya u da ka joint action committee hima soyong mat kisnong ba per kani ka dorbar hima lakhot penlong da ka jingai bor ka khasil autonomous district council KHADC lengba ka city sau secretary ka soyong lingdo shep uba political dingdo halor ka phang ka jing ujor persya yote lingdo ka council klabu kendon ba ka dorbar de ben prinyai do nunu rangba bat om do lingdo bat ka kanthop ye ki lingdo raj menteri bat rangba snong ka hima rengkat kinong ujor bat kan longbei tang halor ka jing ujor persya yu lingdo soyong om ye ki wepat kiman kalabu kendon bade ban aila di kinong ujor bat yau nongsha ujor banyatai ban yekren bat ka dorbar kan hapsim yakarai hakabaya don lang kinong pei perman nak council Henry Maria Kres dang ka dorbar ki khot ka executive dorbar hima bat ulingdo sayong kilapan bandan tang sipo khasan ngut kibreu nak liang ki kanhon bo ujor bandon ha ka dorbar bat lawan ban penkren yakane do officer ka KGC uba si marwe yaw balabu ban pei perman ya kate ka jinglong ka dorbar ki khot nak liang bo ujor persya yakane bat markum taw lingdo bat kinong kersan ju u kilaphet yamrem nakate ka chaka kumju ru tei officer ka KHDC bolaphet lang bat kate ka kanhon jong lingdo shu kini ki khot nak liang bo ujor kilaya chakmat ban penlong ya ka dorbar hima habakran se gilar pthai khobor hadien balawai ka te ka dorbar kinong ilam ka GEC hima soyong bat kisnong ba per kilapan pau ba ka jing ujor ba hakmat e kadai halor ka jinglilam ulingdo soyong yaksnat hima ka hima nongwa mautumul ka jingpen khen nikriti dustur ha kasnong dira ka jingbom simkhia ban pitrikam ya ka rachla nalor ki wepan jumpa khandir ka disusul ka hap ko jingpet masuk yong ane masuk yong hap ko di tadi makam saya kita ka anta Depan lang pula oh. Lagi bomdai membar jingsi ngimsa bandrong karbar dengi la bakli ya kata Ngila bakli. pasal ngimsa Ki bomdai dekat JC we. Bomdai dekat JC nai dong. Ajen tip nak kalian senang nak kalian kat yang kerja sih di balong kinong itu. Dan kita suang bet na pi mata pila na ho ban peluang yang. Kalau kita pemula kerja itu pemula, kebaik kita. curang kita kan film lah kerja mah kemut kiyo jing ujor tan ka JC na po dira na po marpna na kiwi kiyo ya ba yo kita ni Panjing thok Kita ada kajing kok bagi beliau. Dengan dia dorbar mentah apa? Pajak lawan lapun teh. Di luar ini dekat kajing thok. Kami si meeting dia baginya dari jam betul ni dorbar. Ibu bagi kemnut benih song tu dorbar benih. Dorbar kecilnya apa? Jamlan punya kam semat berbahabu. Berbahabu kena kau nong dak. Ha? Saya kan nong telah berbahabu. Ni kemat. Jengkot ya kan ke dorbar hima, jongka hima soyong. Kadai kan kum kajing order na po ka diskusil. Namar ba kalai halor ka komplain ka ba nak liang ka joint action committee bat kum juru kisnong ma per hapo ka hima soyong ki bu komplain persya ayu langdo halor ka jing de turmur jong u. Te ka wei ni ki jing komplain kadai halor ka jing lilam no ya ka wei ni kisnat hima ka ba ni kan nak por ka hima nang wa motamur ha ka ba hadu mentaru ka tai ka hima kam 4 wan sepo hima soyong. Te sakwai pat kadai halor ka jing komplain hapo ka snong dira ha ka ba hang tai po snong dira ka riti ke destur hang tai uni ba sampang thaba menta ulah penduno ya ta riti destur. Tagibun ba ki komplain hapo ka destur ki lagi ibu ha kateng JSC dan ibu kateng jong ka snong te hendrai nak liang ka destur kalapha ya kan da ka jing pan jong u
ulang do di jengpan jong ki setiap komiti jong ka dorbar hima soyong kelapan banyara yang ne bani komplain yang ne po banyakan po dorbar hima namar ba nagliang jongi kum ka JSC ngila dawa ya ka sosial ba ka dai ban wegno yo ba sampang thaba halor ki balole ki bang kan na pors ko te hendai nagliang ka office jong ka hima kalau ong bayang ni ka kam de ban ra sepo ka dorbar hima ban yo ya keren te hendai kat kum ka jing order na po sosial kala aipor sahapo substansi ya uskatri jong ka hima soyong ban khot ya dorbar te kemut ba nagliang uskatri jong hima soyong ulah khot sautrik mentau benai tendai nagida bom ba nagliang jongi rung imla bantip nang gadau la super sangai kesan yang ne dorbar te kumta nagliang jongi nglabu biang sakwe ke komplain po sungsul bat nagliang ka sungsul kelapan bi biang sakwe ke order kata kalong berpelong menta kasngi te kumta menta kasngi nagliang jongi kum ka JSC bat kinong ujoru kiba bon ba kinong ujor kiba ujor persya ulang do ngilai war menta kasngi te hendrai habangi poi menta kasngi hang ne nagliang ba sempang thaba umnut bane tunjuk bor bat kinong ujor hendai ulah pet yang ram no nakane ka jakalong dorbar de kumta kane ka dorbar hima bat ya dorbar hima ka ba ilaiwan lut de kirang ba sinong de ki nong yalam jong sinong ne ki nong ujo na sinong ma per kad kum ka jing pelong ka jing ordan apa sosial nakaliang ka dorbar hima ki pa ba ka ban mentang sing gila sim ba ya rai ban pelong ban peniat ba sekmat ya dorbar hima de kumta ngilai pelong ba sekmat ngila peniat ba sekmat ya dorbar hima bat ka dorbar hima kasur bami na dorbar hima bat karai bami na dorbar hima kalong ba kalarai ban weng no iba sempang thaba na ka khet leng do sip hima soyong ya kata na ka chong ha ka jing ba kli jong ka sungsil namar we sien bakala pha ya kita kinong pet perman ban wan ban sengap de ban pet ya ka jing long dorbar henry syam la le kumta ulah sepet la pet nyamram buat tu nong pet perman sungsil henry ka dorbar hima hi ka bang ngilemi kne kum pet ba hi i paniat be sekmat ya kata henry ka jing paniat jongi kam dei na kono daw henry ngi buat ba ya ka order jong ka sungsil kalong ba ha ka ne ka sngi dei ban sim ba ya rai na kata ka daw ka dorbar hima ka sim ba ya rai ho ka dei ka jing perlong ba da ka hima kram jing don pet ka jing bom don chu na ka le ka sungsil te henry ya ka ne ka rai dorbar ka bangi rai menta ka jing sain lang gi ba song dorbar menta na kaliang jongi submit ha po sungsil ba ka dai ban weng no yo ba sampang thaba na khet lang do sip mardor kadau hi ba phet ka bun kadau tang ba habang ngi suthu ban ngi thu sai kadar ba ka dai ka jing bom nuot ban ten ju bor mat kine kinong ujor mar kinong ujor kila bun ba kinong ujor mar hapo hima ber khoi nadu na po mau tambor na po bangla so phi na po krang na po marpna kibon ba kisnong ki bari ujor hiu na takadaw kinong ujor kila bun ba hande habala bun kinong ujor kemut ba umnut su ban tun ju bor la ne ban tainia po dorbar ulah sipet nyamram no kata hi ka dai ka bangi hapo ka hima soyong hi kamdon kariti trikam kemut kamdon ka konstitusi kamdon ka ak te hadu mentahi ka jing trikam hapo ka hima soyong hi ka sulong thurmur bet kamdon ka ka ak ru kamdon kata ka ak ka kendon ka bala ban long chi jing iem ne kala ban long don la kapor namar kat kum ka RTI ka bangi pani kamdon kata ki kendon na ta ka daw long thurmur bet ka jing bom don hi ya ka an ka jing bom don hi ya ka trikam ka penlong wat ya ulang do la ne wat kita kira ba senong ne ki menteri la ne ki long do raj ban le thurmur ban cencat thurmur kumba kalong mentah wat ulang do ru te ka balengo ka ba nakala jongi kum khun ka hajan jong mas yong ngilengo do ta balei kat ulang do tip ya ta kriti trikam wat ya kata ka rukom je lang do ru tip wat ya kata ka bor jong lang do ru tip wat do put usam jong ka hima ru tip te hangno kan wan kata ka jing sinsar ka ba nakaliang jong ka hima ka dei ban le bat ka dei ban penya ya kata rukom sinsar kada hakapor mencuba katum ka kadkum ka customary practice hapo ka hima sayong ya ulang do hila jet da ki pat ba belit ki khun ki hajar jong hima sayong henry ya kata ka jing jet da ki khun ki hajar hima sayong la supen kala no da dangsian la supen kala no ya kata te henry kata ka jing pen kala dei bala don da ka ak jong ka hima dei bala don da konsion jong ka hima la supen kala la pen kala kum to te nata ka daw so ba kadkum ka jing pan jong ka RTI le kadkum ka jing tip jong ki khun ki hajar ka hima sayong hi nyemla ban pediang ya kata ka rai simet jongno la ne ka rai ka ba surai hapo ka isi jong dorbar klem dayo jing menjur ne klem dayo tip lang dorbar hima namar katai kal don ki kot kislah nilayo ka RTI na dus nam hajar khandai ha ka ba ubasam phang thaba ban arngut ki extim member we menteri kila IT sop hang te hapo singsil klem da pelong ka dorbar hapo ka hima sayong ne wat ka estif committee jong dorbar hima sayong kam sama pelong nak ta daw ki suirai be yang to hapo pestri kam jong KP pangnyang to ka pola suirai be IT be kata no motombor hapo ka hima jirang tenak ta daw ka jing IT pa nang tai ka pelong pa di ka sorka asam ban yo mon
Namar hadu mentahi ya katai la syu ilang kerang komto. Usiem jong hima jirang ru umpat nut ban pet ban jengok ya to jaka. Nah ta kadau ka perlong pat ya so ka asam bahkan kelun ya kitu jaka pendik ba na chong sto nak pot ko. Ka jingtur po sungsul ha to sungi balapoi ka jingitur pat ba to ka dei tangka first phase jong ka direct action. Te lengba ka to ka first phase of direct action ka ba nang ki khun ki hajar ki mas yong kilatur ka pelong sungsul bahkan penstet yang ni kam. Te henrai lada nakaliang ka sungsul kamla ban weng no yo ba sempang thaba kan kum ka jing dia menjur ki rai pa menta nakaliang jong ngis pentri kampat seberapa second phase ya ka bangin tur da ka direct action po sungsul. Te henrai lada ka jing dawahi ka long ba on da laula ban weng no yo ba sempang thaba đây bần don nó sợ quỳ đây bần giết tham mai đầu lần độ bật tham mai mặt của ta lần độ bật tham mai đây bần giết cắt cung cái gì mình chôn lăng trong khi khui cái jar hay mà sử dụng rồi Thì đó bên bằng chết bên cái măng. hỏi nằm mặt hadu mentahi kampat don kata kariti terikam kampat don kata kuncuan bần giết kita Tehendra ngi haban fokus baik ya kato ka appointment association of act and headman jongka district council haban fokus baik kato nomor kino ki hima ke bampat don la ka jong ka trikam bampat don la ka jong ka act la jong constitution kemudian bakato ka act ka trikam te kata kadau ngi haban fokus ka kumbato na kadau jing sum kia ju ki lang do ki bela le menta ka so sakut adu menta mani long konsuet kunali jing tre jubor ka asam jing tur jubor ka asam yiben se ban le ya so be kinu kini sim go marjan te hadu news nam watch khat kan dai o news nam ba ra khat kan dai making sa sutu ba ki don ki kot ki slai ki biang nang nu lang do na kan kai ma sayong ba ka te ke de ki snat jo ka ma sayong te ki nu om tumur ki don ki kot ki slai ki biang ki don ki dulir dokumen ki biang ila lam pen i bal pule ki na du manswa tingi manjur kan bersis nang ban long no ki khun ki hajar po kai ma sayong te beling keren komni ong ba pen khen ban no ayong no ulang do bersumpah mata beling ong wiang no yu bele kadau kolong na du bersimti bersumpang kum ulung do sayong sam itu yangi sam pai ai yangi sam kbi ai yangi lo persang bandi pat se kiwi kistima berjan persang bandi pat ban IT pat sa asam kum ta kan ngis ke jing sam jing du kata ke jing le jong ne pat hal snong yuan mi pon pen itu le de kum do ban kam ya kata ke jika kum do jui bang yu tip du ka kerteng ju ngim ju bena de hadu to kasnem go ba menta arja ka kandai ni sa tip bo de u bersumpang lung do sayong ban sim ban pai ban kmi ka sayong bat ka snat mo tumur dai ni kata daw ni ong ba sum kit kli ai nam ta jung no tumur in dawa mardor ban penjar no yu kenang ba nin yo sa woi pa lung do leste kumi ilam bai bishar lem ban bha ka miat ka sisar kadar ka bha ka miat ta ka snong tai ba bodar asam kata ka jing kwa jing ki snong no tumur klem pai ka asam kan nam tur kum ye kan perlok asam kan ngai tur kan ye te surok kan ye le ye ki kam ye bakraw yin sa jing ser ge jing ma menta bau new bersumpang ru klem pai klem mi ngi klem man kam ye ta kan em ka snong no mut ye don tan ye phau yin tang ba ki don bun ba snong ge ba hap po put jung ka sau ka san te li ki snong ge don ba po put jung ka snat snat awak tumur ba po jing kmi yin pai kmi unu sayong do tapi kumbaga long na do inswa na do long swa muswa jingi kila bu yang nika instrument kita kade ba sunam khat pras ba san psau kita kade ke bala ya bala pen skamru dong ni long do kirai harus sunam khat pras ba san psau kat kum gani ka jingete kular ka long baik ba ka ban long sadar tika snong dira di baik na kakur jana nong bet bat lada omdon mla ban na kakur jana nong bet tika kabaar ketika ba na ulong kapa uban simti ya ketua kam lada omdon na kan kakur jana nong bet tika niru kadai kawairu kaba lapan skam doni long do mawun haus nam kan dai spa nyupau kaniru lapan skam kat kum katuka agreement beberapa mensyuah transparan besar lapan syang itu lapan skam yang nika yo ban burenti baik kat kumga nika jete kular untuk mensyuah long syam syuah kan sempat transparan besar te kumba ni sempat mentah kan ni kenti kejik secara jong ni
Bacem pang thaba kum ulung do jok soyong ni akan ni kenti ka bam tapat ula pen khai no ni ka riti ke stu jangi da ka ba asanat yong ni u Boniface jaran haswa bon ai ru ngi lap ni ni ka kot sla bangi don gen ni paket kum ni ka riti stu ngi do musyang pat don ban lo sada do wei pat ucai la ni do banabar re menta ni kenti ba ula ai do yo Boniface jaran te ngi pat ngim ni komplain nya kata Hahu badai ban weng no ban buram ya kenika dokumen jungi hendrai mas pensangap bad ula ya la ya bigam tu Boniface ran ula pentri kambeng kumu saudara senong jong gadira nei ngipat ngilap pai khmat no sa gadis council bahkan namar kate ngitep bagadai ka apex body ban ya da ya karti dustur berpenek pensa karti dustur tinggal komplain sete ya tin katu arbanai simpor dan tu kelapan mi no ka order ba dai ban weng no Boniface ran ku saudara jok sno dira ban pelong no ka election kan ban jit yo saudara bapura jong sno kat kum ketika reti ka sensia jong sno dira re kan ni pan ula kan tai tadi nang tu pangila pha beng sekoi komplain ba review semua kontak je ni ka order jong dis council turu lami ibang din si bana lami ibang ka order daripada ban train no ban le no je kam jong dira dari turu umle tadi pang komplain bang hak turu lami no asin balai turu ula ain klem le yai te hadu menta pat kin gerson dira ru kelas sa bi klem soldari kadau kolong ba ya garat sela jongi ula penduk pendam kan te ngiwan kan menta ban pen pau lam ya kata ka jing le jong meu ba sempang wa ula le ben la i ben kan yangi boros kata te la kaliang ni girat sela bat kikur selangi ni yang skem menta ban ya le be ya ka bala don lupa ladu mendai thai ya ka dut ka dustur kriti ke jong ni te ngibiang ladong sedong ki kot kisla ladu mendai hadukat mentang idon Ketika boleh ke dau kai penduk no mereka right sila kata ngiwan hang niru nak kata kadau kan kan ke darbar menta ngiwan kan ke darbar ngimut ben keli je kata henry menta upet no te ngimyo ban je keren je kata sebut menta takarai ke belum syuk kadang don menta karat tang balong kam tre kam su namar ukham ai bor kam ai yangi ukham khot hi ro ini atau dah kalian jadi pula persang yang banyak keren sebut district council Indonesia ha ni lai pers on dalawan mentangi keren on dalawan I baras I wan kum acting sport apa longdo te ngiyo aku ka kecikang ngiyo bentabiang kan ngiyo bentabiang tang ba ngimpat la benterikan nakaliang kinong pathai kubor kila persang banyo jingkran pensai nakaliang lingdo ka hima soyong halor kani kecingpet yamrem nakadorbar henry umsem la sim satya ya kapun haba persang ban kili nakayeng bosa kabodon hajan kate ka jaka longdorbar la yo jubam lagi kentei kibodon hapla bo umdon satya hayeng watla kitulong kubor kiathu bo supa thong ka jingkli kami balai upathok bat balai umnut ban mi shakmat ban pensai